ngi kwa ben tip mo shapang ki e jingri ba phiari ban ki e jing e ki ba phi sham mo kat kum ke siam junga hapo gini ki senam gil adab lari lak bun senam gini ki dokha ala yo kat tok ne ki rap na kaliang ka fishery rei kimbyang kin ai kin ai makana kita ki sumpai makana ru kin ai tang si power program to ti hana ba ong ban ai kata ka jing bam rang ala yo si senam bal adab ka por senam pra po o pra ar hadar kat we kat arung to rei kita ki dok kita ki pung ngam nak le e ngakwa banyo keng ka jing rap na kaliang jupi ada long bala nga mentang la ri kini ki siat la dan la arsnam ti ka jing e kalong ba ki uniu fi chu ula urang ki udang kiu ti menta ki por ti kabyang kador henry ha ki por tlang na du ki brai November kala hiar plak kador ti ngim im sho ngim mi sho ka yu ikini iki nomor kala u fi cha yu saki kham net tam ki supplier por dari por yu por November e por tlang ki kham yandor hadu khandai pusan si spat tingka ki wan yu ti nomor ki poi kini ki share West Bengal te ka thut yang i ba ri yu kan ri private bam yu ki training tinggi ngila lej tambah ka syukut ngi tang certificate i mi issue tang ka certificate ti long ka yarap hi ka certificate ba dari bangi apply kim ki yu PMGP na CML Viet na kinu ki scheme pen tamalong naka veterinary ting 4 euro long rei na ki kum kasi ML Viet ki la yarap hi man yu ya jing bari siang long tal abun siang labu do lai po klik tam kon siang ki siang kumi siang pa ya long tang hojin bam bala ku dor plat tagi di siang don ngun poi siang na bar yang isine lak dor siang ka dor lak kan nyari ni sine na bari ya kebelang dapur bangiri sumar bangi ki breu ki tip rekat nongi jenjar bandri bersumar nagawai pat ni perbadi pat maki sia ki yak nyodor teban ot lajong ro sano ngin jadi tadi hasno kado hingin la ya ki dawai ti ki dan ki babyang kum ki snyang kum yu tang ki dawai wi ki babyang ki bayo man kapor ki vaksin ki dan ki por bayo ndai bun kem byang ra ki yu na po veterinary bun kem dan ki dawai ndai ki doktor ki rap hi tama bun kem dalit pan ki vaksin dalit pan ki ni ki dawai level a bun kem dan ra po yu ba ko spesi ba ri ki blang mo phi ki e ki jing e ba phi sham hapo ba daki yo pang ki maran mo ki jing ri jong phi bat ki e ba ki sinja mo ba phi ade ban shim hab ai ki dawai wi mo ni kita dar perba untuk laki kam klan la bam jing bam ni hab ai dawai wi teng ya hab ai da dawai breu bro da bar ba ki penhiar ki ayu mar bani thut dawai la jong hab tray hab belat empoer supai perlok bro teng entah aga jingi de bat hapo ka senong ka tau jingi oi ka senong jingi ka empat dade ka bahe ka tan rei badang has po sa pho san pho ying tu tenga kwa ki ban da yo lem ni ki perlok sing senong bar khoi namar ba kum bangi ong ra do mene bangi don hi mar ka wei mar ar tu ki pung do kha ti ki bobun palat bar khoi tu kampodon tangkat to kan ying tu si pho kat ari ying tu la don ki pung ban bala isdang ikum kita ki bro ba ngakwa bon bang thu pi ba ki kwa hi pen ba nang ko nga hak jing de ba kan u ka kan kadam ka ba ba nang ko nga kadam pen ba te ngakwa long la de long bala te sa island ban yakin ki lok silong ber ko ki ba ki ba dan ki pung do khangen kadangin ada pi kwa nong ban ai da ka jing tho ka ta ying la ne ka ta liru ngin ai ban suplek pen i thrai gala long ba mata la khot kin la sa la ga jong ke kamera ti ti la da long bla de na kalyang junga bang terpat ba nam bentai ni perlok senong bro la da long bla de pen le lam na kalyang ti kanang ba ka senong ka thau ni kan kiu bat na kalyang jong pi ro kam tam pin yo ka da ka brom ka ba bah ke ngo nak mata ke le bah jong pi ti tang kita nga ba ni tho ti aki subsidi te tang ka PMGP hi ka ba ni yu rei nakalyang lang ilalit ya ban yu na cha ki bun ki department te tang na po jong ka DCIC hi jong ka yu bangi yo na ka ne ka PMGP rei na ki department tingem yu ra ngim yo na veterinary ngila tho application tamangi kam yo response ra ladang ngila ban pen he ngi yo ban pen roi pen yu ba ki bri ru kin yo kam ban yo employment na ki yu
Mereka bangila kanang bangin ya kio bangil hadian bangila banya ya supply hi ngila banya penbiang hi bangin simsut naki siar na saban naki senyang na lang ngel i kan tahi badan kam.